Ha kane ka Ïukharist bakhuid to ngin duwai na ka bynta ka jingjahthait bymjukut mynsiem jong Teimon Kyriem. Ngi duwai ruh na ka bynta Budbor Simiong ba in ïoh ka jingkoit jingkhiah. Duwai na ka bynta Aijilin Shabong na ka bynta ka jingkoit jingkhiah. Duwai na ka bynta Kyndabha Laso ban lait na ka jingsniew baroh. Bad na ka bynta ka jingbha jong ka ïing ka sem. Ngi duwai na ka bynta ka ïing ka sem jong Brightstar Rongrin bad Daiahunlang Solampiaw. Bad na ka bynta baroh arngut ki khun, kam kyrpang na ka bynta Daron Leo, ba rakhe ka sngi ka mynta ka sngi. Shim jingrwai sha Mass Bakhuid nombar 335. Hangne ngi ïalum ïakren ha U Trai, ba ai la ka nguh la ka dem ha duwar. Ïa U Trai Kynrad U Nongbuh Nongthaw, Uba ïeit ba sumar ïa ngi. Ïa U Trai Kynrad U Nongbuh Nongthaw, Uba ïeit ba sumar ïa ngi. To ngin sngewnguh ïa U Jisu na ka bynta kane ka step, ngin nang wanrah ha u ïa baroh ka jingthmu shimet shimet jong ngi, jong ka ïing ka sem jong ngi, jong ka pyrthei baroh kawei ba kan don ka jingsuk ha ka pyrthei. Ngi duwai ruh na ka bynta kiba pang, kiba shitom, kiba kyrpad ïa ka jingduwai halor jong ki, ba kane ka Ïukharist bakhuid kan nang pynseisoh ïa ka jingangnud jong ki baroh. Ha ka kyrteng U Kpa, bad U Khun, bad U Mynsiem Bakhuid. Amen. Ka jingaiei jong U Trai jong ngi U Jisu Khrist, bad ka jingïeit jong U Blei, lem bad ka jingïasyllok jong U Mynsiem Bakhuid, kin don ryngkat bad phi baroh. Ryngkat bad phi ruh. Ko hynmen ko para, to ngin sangeh shipor ban pan map na ka bynta ki lait ki lait jong ngi baroh. Ngin nang kyrpad ïa U Jisu ba un nang pynkyntang ïa ngi da ka bor jong kane ka kñia ka kriam bakhuid, ba ngin lait na ka jingthut ka jingbit baroh, ba ngin dup lah ban bat ïa ka jingkular jong ngi bad ka bor kaba U Blei u la kular na ka bynta jong ngi lyngba kane ka Ïukharist bakhuid. To nang sngewsih ïa la ki pop, khuslai ha la ka dohnud, ba phin dup lah ban jop halor ki jingtlot ki jingsniew baroh. Jisu ba ïeit, map ïa ki pop jong ngi, sait khuid ïa ngi da ka snam ba kordor ka jong me. Nga phla ha U Blei badonbor baroh, bad ha phi ko hynmen ko para, ba nga la leh pop shibun eh, da ki jingpyrkhat, da ki ktien, da ki kam, da ki jingleh klet, da ka jingleh palat jong nga, da ka jingleh palat jong nga, da ka jingleh palat bakhraw eh jong nga. Namar kata, nga kyrpad ïa ka Maria bakhuid, kaba ïaishah katei sotti, ïa ki angel bad ki riewkhuid, bad ïa phi ko hynmen ko para, ban duwai na ka bynta jong nga ha U Trai U Blei jong ngi. U Blei badonbor baroh un isynei ïa ngi, bad ynda la map ïa ki pop jong ngi, un ïalam ïa ngi sha ka jingim bymjukut. Amen. Trai Kynrad ko Blei, isynei ïa ngi. Trai Kynrad ko Blei, isynei ïa ngi. Khrist u map, ko Khrist u rap, ko Nongpynim jong ngi, pynim ïa ngin ïa duwai. Ngi duwai na ka bynta baroh ki jingthmu jong ngi, ïa kiba rakhe ka sngi ka mynta ka sngi, ïa kiba pang kiba shitom, ïa kiba don ha ka hospital, ba ka bor Jisu nang trei hapoh jong ki lyngba kane ka jingkñia bakhuid. To ai ba ngin don barabor ka jingtieng burom bad kumjuh ruh ka jingïeit ïa ka kyrteng bakhuid jong me ko Trai. Namar mem ju weng noh na ka jingsynshar jong me ïa kito kiba me la pynneh skhem ha ka jingïeit jong me. Da U Trai jong ngi U Jisu Khrist U Khun jong me, uba im bad synshar ryngkat bad me ha ka jingïalong kawei jong U Mynsiem Bakhuid, U Blei junom la junom. Amen. Ka jingpule na kitab Genesis. Ha kito ki sngi, ka ktien U Trai ka la wan ha u Abraham ha ka jingïohi paw, wat tieng ko Abraham, nga long ka stieh jong phi, ka bainong jong phi kan sa long kaba khraw katta katta. Hynrei u Abraham u la ong, Ko Trai ko Blei, aïu keiñ men ai ïa nga, naba ngan ïa long khlem khun satia? Bad un ïoh pateng ïa ka ïing jong nga u long u Israel na Damaskus. Nangta u Abraham u la ong shuh, ha khmih, mynshem la ai khun ïa nga, bad u mraw ïa uba la kha ha ïing jong nga un sa long u nongïoh pateng ïa nga, jong nga. Te ha khmih, ka ktien U Trai ka la wan ha u, une u briew un ym long u nongïoh pateng jong nga, jong phi. U khun jong phi hi un sa long u nongïoh pateng jong phi. Kumta u la khot ïa u shabar bad u la ong, to khmih sha bneng bad to ñiew ïa ki khlur, lada phi lah ban ñiew ïa ki. Hangta u la ong ha u, katne ki khun ki ksiew jong phi kin sa don. Te u la ngeit ïa U Trai, bad U Trai u la ñiew ïa kata ha u kum ka hok. Bad u la ong ha u, nga long U Trai, uba la wanlam ïa phi na ri Ur jong ki Kaldi, ban ai ha phi ïa kane ka ri ban ïoh kam kynti. Hynrei u la ong, A Trai ko Blei, kumno ngan tip ba ngan ïoh ka kamti ïa ka? Te u la ong ha u, to wanrah ha nga kawei ka masi lut kaba 3 snem ka rta, kawei ka blang kaba 3 snem ka rta, uwei u langbrot uba 3 snem. Wanrah ha u ïa kine baroh, u la ud arliang ïa ki, bad u la buh rwiang ha ki dkhot mar pyrshah pyrshah ïa ki sim, te um shym ot arliang. Haba ki pukni ki la wan hiar halor kita ki met ïap, u Abraham u la beh noh ïa ki. Haba ka sngi ka la noh ban sep, ka jingsamthiah kaba jur ka la ban ïa u Abraham, bad ha khmih, ka jingdum kaba sheptieng bad kaba khraw ka la tyllep ïa u. Haba ka sngi ka la sep bad ka la dum, ha khmih, uwei u kiwding uba mih tdem bad kawei ka musa kaba meh ding. Ki la ïaid na marpdeng kine ki dkhot ki dkai. Ha kata ka sngi U Trai u la ïateh jutang bad u Abraham da kaba ong, ha ki khun ki ksiew jong phi ngan ai ïa kane ka ri, naduh ka wah Egypt haduh ka wah bah, ka wah Euphrates. Ka ktien jong U Trai. Ngi sngew ïa U Blei. Salm 105, nambar 795. U Trai Kynrad u ïai kynmaw ïa la ka kular junom. ngan dup ïohi ïa ka jingpylla jong ki aiñ jong me. Alleluia, alleluia, alleluia. U Trai un don ryngkat bad phi. Ka jingpule na ka Gospel bakhuid katkum u Mathaios. Ka burom ha me ko Trai. U Jisu u la ong ha la ki synran jong u, to sumar na ki nongïap tyllep ba lamler, kiba wan sha phi ha ka riam sngi langbrot. Pynban hapoh ki long ki suri ba pynjot. Pynithuh ïa ki na ki soh jong ki. Hato la ju keit ïa ki soh waiñ na ki dieng shia, ne ïa ki soh dymbur na ki ñiut shia? Kumta, man la u dieng uba bha u sei ki soh kiba bha. Hynrei u dieng uba sniew u sei ki soh kiba sniew. U dieng uba bha um lah ban sei ki soh kiba sniew. Bad u dieng uba sniew um lah ban sei ki soh kiba bha. Man la u dieng u bym sei u soh uba bha, yn khet noh bad yn bret sha ka ding. Kumta pynithuh ïa ki na ki soh jong ki. Ka Gospel jong U Trai. Ka jingïaroh ïa me ko Khrist. Ko hynmen ko para ba ïeit ha U Trai Jisu Khrist. U Jisu u kren ha ngi lyngba ka Gospel ba ngi dei ban sumar na ki briew kiba sniew, na ki nongïalam kiba sniew, na ka pyrthei kaba sniew sawdong jong ngi. Bad ngi ïohsngew ruh ba U Blei u kular ïa u Abraham ba ki khun jong u kin roi kat ki shyiap ha duriaw bad kat ki khlur ha bneng. U Abraham u la don ka jingangnud halor ka lawei jong u, namar balei? Um pat don khun. Hynrei U Blei u la shim ïa ka jingangnud jong u, bad u la pynkyntang ïa ka jingangnud jong u lyngba ka kñia ka kriang bakhuid. Bad u la weng noh ïa ka jingtieng, u la weng noh ïa ka jingartatien, u la weng noh ïa ka jingkhuslai halor ka lawei. Kaba mut, tang haduh Abraham u la aiti ïa lade, u la don bun ki jingeh ha ka jingim jong u. Ka lah ban long ka jingmong kaba ka la kiar pateng ha u, lehse na kmie ki kpa, lehse na ka jingïohmad mynshuwa jong u, namar um pat don khun na ka bynta bun bun snem, mynta u la tymmen, u kit halor jong u, hapoh jong u ïa ka jingmong. Bad um shym la lah ban sa laitluid na kane, kat kaba u pyrkhat ïa ki baroh, u la pyrkhat ïa da ka jingsngewsih shaphang ka jingim jong u. Hynrei ka jingkñia ka la pyllait lut ïa u. Ka bor jong ka jingkñia, bor jong ka jingaiti, bor jong ka jingmane U Blei, ka pyllait lut ïa ngi na bun jait ki jingsniew. Hangne haba U Jisu u kren halor ki nongïat tyllep ba lamler, halor ki suri ba pynjot, halor ki dieng kiba sniew, halor ki shia kumta ter ter, ngi dei ban sngewthuh U Jisu u kdew ha ngi shaphang ka jinglong jong ngi iwei pa iwei. Lada ngi long ki briew ba im da ki jingmong, da ki jingsngewpoh hapoh jong ngi, ngin ai pateng ïa ki jingmong jong ngi sha kiwei, ngi ai pateng ïa ki jingsniew jong ngi sha kiwei, ngi ai pateng ïa ki jingmlien basniew sha kiwei, bad ha ka jaka ban teh ïa ka jingim jong kiwei, ngi kylla long ki daw jong ka jingjot. Hapoh jong ngi don bun ki jingsniew. Bad suk ki briew kiba sngewthuh kloi ïa kine ki jinglong jong ki, khnang ba ki lah ban laitluid da ka bor jong ka jingkñia U Khrist. U Jisu lyngba kawei ka jingkñia u la pynduh noh baroh jait ki jingsniew. Mynta ka dei ka hok jong nga bad jong phi ban trei shitom ban ïoh kane ka hok, ban ïoh kane ka bor halor jong ngi bad hapoh jong ngi ban dup laitluid na ka jingsniew. Bad mynta ngi lah ban ïohi sawdong jong ngi, bun ki briew ki im kum ki langbrot ha ka sngi suri, kum ki suri ha ki sngi langbrot. Don bun ki briew kumne. Ki leh mynleh ba ki long kiba bha. Lada ngi peit sawdong jong ngi ngi lah ban ïohi, wat hapoh ki ïing ki sem jong ngi. Lehse hapdeng ki jingïadei jong ki samla ngi lah ban ïohi, don bun ki khun samla ha kane ka juk kaba mynta kim nud shuh ban shongkurim namar ki tieng ka lawei jong ki kan long kumno. Namar balei? Don bun ki khun samla shynrang ba ki wan sha ki khun samla kynthei da ka jinglong babha. Hynrei suki pa suki ki pynpaw ïa ka jinglong suri. Kaba mut habar pat ki long ki briew ba sngewtynnat, ki kren bha, ki kular bun kiei kiei baroh. Hynrei haba sdang ban im ki kylla noh ïa ka jingkular jong ki. Ngi lah ban ïohi bun ki jingjia sawdong jong ngi. Ngi lah ban ïohi bun ki ïing ki sem ki la jot. Ngi lah ban ïohi bun ki samla ki rakun ei namar balei? Namar kum kine ki jingkular, kum kine ki jinglong suri kaba trei bor ha ka jingim jong bun ki khun samla. Ki itynnad habar, hynrei hapoh pat ki sniew jinglong. Ki don ki jingmut sha lyndet. Haba u suri u wan da kaba phong ïa ka sngi langbrot, um don kano kano ka jingmut langbrot hapoh jong u. Namar hapoh jong u suri ka don ka jinglong basniew. Hapoh jong u suri ka don tang kawei ka jingkwah, kumno lah ban pynlong ïa une u langbrot kum ka jingbam jong u. Pyndonkam katkum ka jingkwah jong ki. Bun ki briew ki leh mynleh jingit ban pyndonkam katkum ka jingkwah jong ki. Ka jingkwah ka synshar ïa ka jingmut. Lada ki briew ki don ka jingkwah basniew hapoh jong ki, kata ka jingkwah basniew ka ïalam ïa ki ban pynjot ïa kiwei. Khamtam ïa ka jingkwah brai. Bun ki jingïadei ha kane ka pyrthei ha ki ïing ki sem jong ngi ka synshar ïa ka jingkwah brai, bad ka jingkwah brai bun sien ka long ka jinglong suri. Ym don ka jingïeit burom, ne kim ju ñiew burom iwei ïa iwei pat. Bad suki pa suki sdang ban paw ïa ka jinglong jong ki kaba long kaba sniew. Kumba u Jisu u ong, u dieng babha bad u dieng basniew. Kane ka long ka jingpang kaba ktah ïa ngi. Ngi lah ban ong ha ka phareng ngi ong barabor healthy tree. Kane ka u dieng uba koit ba khiah, bad u dieng um don jingkoit jingkhiah. Bun ki briew ki long kum kine, ki long ki dieng kaba pang. Bun ki briew ki pang balei? Naduh ki kmie ki kpa ki la hiar pateng ïa ki jingsniew. Namar ki kmie ki kpa kim ju ai nuksa. Don ki ïing ki sem ki pynbriang tang ki jingïashun, ki jingbitar. Don ki ïing ki sem ki pyni tang ka mynsiem ban pynhiar kpud. Don bun ki kmie ki kpa ki ïakajia hapdeng jong ki. Don bun ki khun ki kti hynmen ki para ki ïakajia hapdeng jong ki. Ki kmie ki kpa ki ai pateng tang ka jingsniew ïa ki khun, bad kita ki jingsniew ka hiar, bad ïa ki khun kiba mih na kum kine ki ïing ki long ki dieng bym koit, kine ki long ki dieng ba pang, kine ki long ki khun kiba pang, kine ki long ki khun kiba pang, ba pang ym dei ha ka met jong ki, hynrei palat ha ka mynsiem jong ki, ha ka jingmut jingpyrkhat jong ki. Kaei kaba la hiar pateng na ki kmie ki kpa, ka long ka jingïashun, jingbitar, ka mynsiem ban pynïap, mynsiem ban pynjot ïa kiwei, mynsiem ban shim kabu ïa kiwei, bad ki long ki briew kiba ïaid da kum kane ka jinglong. Na kata ka daw lada ngi peit sawdong jong ngi, bun ki ïing ki sem jong ngi kim ïaineh, namar kine ki dei ki khun kiba ïoh pdiang ne pdiang na ki kmie ki kpa ïa ki jingsniew suda. Haba ki khun ki peit ki ïohi tang ka jingkynrung kynrang ha ki ïing ki sem jong ki. Ka jingïadei kmie ki kpa ruh ki ïohi tang ka jingsniew. Ka khun kynthei ruh ka pyrkhat, hok nga dei ban leh kumne haba don jingeh kumba leh ka kmie. Bad u khun shynrang ruh u pyrkhat kumba leh u kpa nga dei ban leh. Dei buaid tang lang, leh kam sniew, shong klim, nangta ter ter. Bad kumjuh ruh ha kane ka juk kaba mynta ngi lah ban ïohi bun ki briew ki pyni ïa lade ba ki long kiba bha. Khamtam eh ha ki khynnah skul, haba ngi leit, haba ngi ïohsngew ki khubor bun na bun ki jaka ngi ïohsngew bun ki khun jong ngi ki ngop ha ka jingdih drug. Namar ki briew ki wan da ki sniew langbrot da kaba pynngeit bieit ïa ki briew ban pynjot ïa ki da kaba tyrwa drug ne ki kiad leh mynleh ba ki long paralok nangta ïalam ïa ki sha ka jingbakla. Bun ki briew ki leh kumne. Ha kaba sdang ki ngeit ïa ki ba ki long kiba bha. Hynrei kaba jan pat ki pynpaw ïa ka jinglong kaba sniew. Ka ïing ka sem jong ngi ka dap da ka jingpang suda kumne. Ki mei ki pa ki dap da ka jingpang suda kumne. Ki hynmen ki para jong ngi ki dap da ka jingpang suda kumne. Ki briew haba ki im lang kum kine kiba pang suda, kim lah ban ai ei ei kiba bha, pynban ka jingpang ka hiar pateng, jingpang mynsiem, jingpang ha ka jingmut jingpyrkhat, bad ka hiar pateng ter ter halor ki khun ki kti jong ngi, halor ki khun ki ksiew jong ngi. Na kata ka daw ki mei ki pa ki dei ban trei shitom ban kylla long u dieng babha. Khnang ba ki khun jong ngi kin ym kylla long suri kiba pynjot ïa kiwei, kiba leh mynleh ha kaba sdang ban long kiba bha, hynrei kaba khadduh pat kan kut noh ha ka jingjot. Bun ki ïing ki sem ki sdang ha ka jingbha, ha ka jingbha mynsiem, hynrei ka pynkut noh da ka jingpynïap briew, ha ka jingpynjot ïa ka suk ka saiñ, bad ka jingleh sniew kaba hiar pateng na ki. Na kata ka daw U Jisu u maham ïa ngi, ngim dei ban long nongïathuhlypa ba lamler. Ngim dei ban long dieng ba pang. Lada ngi sngewthuh nga long u dieng ba pang, lada ngi sngewthuh ngi don ruh hapoh jong ngi ka jinglong suri, ngi dei ban pynkhuid naduh ki mei ki pa shaduh ki khun ki kti. Ka jingïeit U Blei ka pynlong ïa ngi. Na kata ka daw ka jingkñia U Khrist, ka jingïeit U Khrist ka lah ban pynkhuid ïa ngi. Ngi donkam ban duwai ha man la ka Ïukharist bakhuid, man la ka jingduwai jong ngi, ban laitluid na kum kine ki jinglong ha ka jingim jong ngi. Jisu ba ïeit, kyrkhu kyrdoh ïa ngi, pynshlei ïa ngi, pynkyntang ïa ngi, pynkhuid pynkhiah ïa ngi na ki jingmong ba bun jait kaba ktah ïa ki ïing ki sem jong ngi. Dei namar jong ngi ki mei ki pa, ki khun jong ngi ki kylla long kiba sniew, bad ki khun jong ngi kin im ha ka jingjot. Pynkhuid ïa ngi na ki jingmong, na ki jingmlien ba sniew baroh kaba hiar pateng sha ki khun ki kti, ba ngin dup lah ban pynkhuid ïa ki ïing ki sem. Yn ïaroh ïa U Trai Jisu Khrist. Junom la junom, amen. To ngin phla ïa ka jingngeit ka jong ngi. Nga ngeit ha U Blei U Kpa badonbor baroh, U Nongthaw ka bneng bad ka khyndew, bad ha U Jisu Khrist U Khun ba marwei jong u, U Trai jong ngi, ïa uba la pun na U Mynsiem Bakhuid, ïa uba la kha na ka Maria Theisotti, ïa uba la shah lehbeiñ hapoh Pontius Pilatus, la sahnarphna ïa u, la ïap, la thep ïa u, u la hiar sha kiba ïap, ha ka sngi kaba lai u la mihpat na kiba ïap, u la kiew sha bneng, u shong sha kamon U Blei U Kpa badonbor baroh. Nangta un wan pat ban bishar ïa kiba im bad kiba ïap. Nga ngeit ha U Mynsiem Bakhuid, ha ka Balang Katholik bakhuid, ha ka jingïasyllok ki riewkhuid, ha ka jingmap ïa ki pop, ha ka jingmihpat ka doh, ha ka jingim bymjukut. Amen. 366. 366. To ïa duwai ko hynmen ko para ba ka jingkñia jong nga bad jong phi kan long kaba pdiang hun ha U Blei U Kpa badonbor baroh. To U Trai u pdiang ka jingkñia na ki kti jong phi, na ka bynta ka jingïaroh ka burom ha ka kyrteng jong u, ka jingmyntoi ïa ngi bad ka balang bakhuid jong u baroh kawei. To pdiang ko Trai ïa ka jingkñia jingpynïasuk bad jingïaroh, bad to ai ba ynda la pynkhuid ïa ngi da ka jingtreikam jong ka, ngin lah ban tyrwa ha me ïa ka jingthrang jong ka dohnud jong ngi, kaba pynsngewbha ïa me, da U Khrist U Trai jong ngi. Amen. U Trai un don ryngkat bad phi. Ryngkat bad phi ruh. To kyntiew ïa la ki dohnud. Ngi kyntiew ki sha U Trai. To ngin ainguh ïa U Trai U Blei jong ngi. Ka shong hok bad ka dei. Da shisha ka long kaba shong hok bad kaba dei, ka dei ti jong ngi bad ka jingpynim ïa ngi ha man la ka por bad ka jaka, ban ainguh ïa me ko Kynrad, ko Kpa bakhuid, ko Blei badonbor bad bymjukut. Namar wat lada mem donkam ïa ka jingïaroh jong ngi, pynban ka jingsngewnguh jong ngi ka dei hi ka jingai jong me. Namar ki jingïaroh jong ngi kim pynïar ei ei ïa ka jingkhraw jong me, hynrei ki ïarap ïa ngi na ka bynta ka jingpynim lyngba U Trai jong ngi U Jisu Khrist. Bad kumta, ryngkat bad ki kynhun rwai jong ki angel, ngi ïaroh ïa me bad ngi pynbna da ka jingkmen. U Bakhuid, U Bakhuid, U Trai U Blei ki paid, me u pyrthei sawa da ka burom jong me. Hosanna, Hosanna, to rwai U Blei sha jrong, Hosanna ïa U Blei junom. Yn ïaroh ïa uba wan ha ka kyrteng U Trai, me u pyrthei sawa da ka burom jong me. Hosanna, Hosanna, to rwai U Blei sha jrong, Hosanna ïa U Blei junom. Ko hynmen ko para, ha kane ka por kaba kyntang tam to ngin nang wanrah sa shisien ïa ka jingthmu jong ngi ryngkat bad une u kpu bad ka waiñ, ba ka bor Jisu kan treikam halor jong ngi, ba ngin dup lah ban pynduh na ka jinglong suri hapoh jong ngi, ba ngin dup lah ban pynduh ïa ka jinglong nongïathuhlypa lamler, ba ngin long ki dieng kiba koit ba khiah ha ka jingim jong ngi. Da shisha me long uba khuid ko Trai, ka tymmen jong ka jingkhuid baroh. Namar kata ngi kyrpad ïa me, to pynkhuid pynkyntang ïa kine ki jingtyrwa jong ngi da kaba phah ïa U Mynsiem jong me kum ka umjer halor jong ki, ba kin kylla long ïa ngi ka met bad ka snam jong U Trai jong ngi U Jisu Khrist. Ha ka por ba la die noh ïa u bad da la ka mon sngewbha, u la pdiang ïa ka jingshah shitom, u la shim ïa u kpu, bad da kaba ainguh ïa me, u la kñia ïa u bad u la ai ha la ki synran, u ong: To shim bad to bam na kane phi baroh, namar kane ka long ka met jong nga, ïa kaba yn aiti na ka bynta jong phi. Ha kajuh ka rukom, ynda la ïa bam, u la shim ïa ka kuri, bad da kaba ainguh biang ïa me, u la ai ïa ka ha la ki synran, u ong: To shim bad to die na kane phi baroh, namar kane ka long ka kuri jong ka snam jong nga, jong ka jutang bathymmai bad bymjukut, ïa kaba yn pynmih na ka bynta jong phi bad na ka bynta kiba bun, na ka bynta ka jingmap ïa ki pop. To leh ïa kane ban kynmaw ïa nga. Ko snam ba kordor jong U Khrist, to pynkhuid ïa ngi, pynkhuid ïa ki mynsiem hadien pynkhuid, pynkhuid pynkhiah ïa kiba pang kiba shitom, ïada ïa ngi na u bymman na ki khlam. Ka jingmaïa jong ka jingngeit. Kata sien ba ngi bam dudei u khun, ba ngi dei na kane ka puri. Ngi peit na ka jingïap jong me ko Trai. Namar kata ngi kiba pynmynta ïa ka jingïap bad ka jingmihpat jong u, ngi tyrwa ha me ko Trai ïa u kpu jong ka jingim bad ïa ka kuri jong ka jingpynim. Ngi da ai nguai dem namar me la ñiew ïa ngi kiba bit ban ïaid ha khmat jong me bad ban shakri ïa me. Da kaba sngewrit ngi kyrpad ïa me ba ngi kiba ïoh bynta ha ka met bad ka snam U Khrist ngin long kiba la pynïatylli kawei da U Mynsiem Bakhuid. To kynmaw ko Trai ïa ka balang jong me kaba la phriang ha satlak ka pyrthei, bad to pynjanai ïa ka ha ka jingïeit ryngkat bad u Leo u kpa bakhuid jong ngi, u Wilbert bishop jong ngi, bad baroh ki lyngdoh bad ki riewniam. To kynmaw lem ruh ïa ki hynmen ki para, shynrang bad kynthei kiba la ïohthiah da kaba kyrmen ïa ka jingmihpat, bad ïa baroh kiba la khlad noh ha ka jingisynei jong me. To pdiang ïa ki sha ka jingshai ka khmat jong me. To isynei ïa ngi baroh, ngi kyrpad ïa me, ba ryngkat bad ka Maria Theisotti bakhuid ka kmie jong U Blei, u Joseph bakhuid u kurim jong ka, ki apostol bakhuid, u Francis D'Assisi bakhuid, bad baroh ki riewkhuid kiba la pynsngewbha ïa me pateng la pateng, ngin long kiba bit ban ïoh bynta lem ha ka jingim bymjukut, bad ba ngin ïaroh bad pyndon burom ïa me da u Khun jong me, u Jisu Khrist. Da u, lem bad u, bad ha u, kan long ha me U Blei U Kpa badonbor, ha ka jingïalong kawei jong U Mynsiem Bakhuid, baroh ka burom bad ka jingïaroh junom la junom. Amen. Ngi duwai kumba U Jisu u la hikai ïa ngi ban duwai, na ka bynta ki jingthmu jong ngi baroh, jingthmu jong ki ïing ki sem jong ngi, jingthmu jong ka pyrthei. Duwai na ka bynta kiba pang kiba shitom, duwai na ka bynta ki khun kiba rakhe ïa ka sngi kha, ba ka bor Jisu un wan hiar halor jong ngi baroh. Ko Pa jong ngi uba ha bneng, ka long bakhuid ka kyrteng jong me. Kan wan ka hima jong me, ka long ka mon jong me ha khyndew kumba ha bneng. To ai ïa ngi mynta ka jingbam jong ngi kaba ha la ka sngi. Bad to map ïa ngi ki ryngkang jong ngi, kumba ngi ruh ngi map ïa kiba isynei ïa ngi. Bad wat ïalam ïa ngi sha ka jingpynshoi, hynrei to pyllait ïa ngi na kaba sniew. To pyllait ïa ngi, ngi kyrpad ko Trai, na ka jingsniew baroh. Ha ka jingsbun jong me to ai jingsuk jingsaiñ ha ki sngi jong ngi, khnang ba da ka jingïarap ka jingisynei jong me, ngin lait barabor na ka pop bad ngin ïoh jingïada na ki jingjynjar baroh, katba ngi dang ap khmih lynti ïa ka jingkyrmen bakhuid bad ka jingwan pat jong U Nongpynim jong ngi, U Jisu Khrist. Namar ka jong me ka long ka hima, ka jong me ka bor bad ka burom, junom la junom. Ko Trai Jisu Khrist, me uba la ong ha ki apostol jong me, ka jingsuk nga ïoh ha phi, ka jingsuk jong nga nga ai ha phi. Wat peit ïa ki pop jong ngi, hynrei ïa ka jingïeit jong ka balang jong me. Bad ha ka jingsbun jong me, to ai ha ka ïa ka jingsuk bad ka jingïatylli kawei katkum ka mon jong me. Ma me uba im bad uba synshar junom la junom. Amen. Ka jingsuk U Trai kan don barabor ryngkat bad phi. Ryngkat bad phi. Dap da ka jingïeit U Khrist to ngin ïainguh markylliang. Ko Khun Langbrot jong U Blei, me ba kit noh ki pop ka pyrthei, to sngewsynei ïa ngi. Ko Khun Langbrot jong U Blei, me ba kit noh ki pop ka pyrthei, to sngewsynei ïa ngi. Ko Khun Langbrot jong U Blei, me ba kit noh ki pop ka pyrthei, to ai jingsuk ïa ngi. Ha khmih u Khun Langbrot jong U Blei, ha khmih ba kit noh ka pop jong ka pyrthei. Suk kito kiba la khot sha ka jingkhawai jong u Khun Langbrot. Ko Kynrad, ngam long ba shym ong ka myndrum hapoh ka ïing jong nga, hynrei shu ong tang da ka ktien, ka mynsiem jong nga kan sa khiah hi. Haleluya, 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 haleluya. Jisu, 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 Jisu. Haleluya, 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 haleluya. Jisu, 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 Jisu. Ngi duwai Ri Blei ïa ka jingduwai Jubili ba ngin dap dap da ka jingaiei bad ka jingkyrkhu bad ka jingpynjem pura na ka jingpynshitom shipor ha kaba ngi shim bynta ki kam isynei mynta ka sngi. Ko Pa uba ha bneng, to ai ba ka jingngeit ba me la ai ha ngi ha u Khun jong me u Jisu Khrist u Hynmen jong ngi, bad ba ka thylliej ding jong ka jingngeit sbun kan khlad ha ki dohnud jong ngi da u Mynsiem Bakhuid, kan kyrsiew biang ha ngi ïa ka jingkyrmen ba la kyrkhu na ka bynta ka jingwan jong ka hima jong me. To ai ba ka jingaiei jong me kan pynkhlad dur ïa ngi sha ki nonglur lyngkha bym ju shongthait ban bet ïa ki symbai jong ka gospel. To ai ba kito ki symbai kin pynkhlad dur na shapoh ïa ka jaitbynriew bad ïa ka pyrthei mariang baroh kawei. Ha ka jingkmie lynti ba thikna ïa ka bneng ba thymmai bad ka pyrthei ba thymmai, haba ynda ïa ki bor jong u bymman la weng noh, ka burom jong me kan tyngshaiñ junoh. To ai ba ka jingaiei jong ka Jubili kan kyrsiew biang ha ngi ki pilgrim jong ka jingkyrmen ïa ka jingangnud ïa ki tiar jingkynshew ha bneng. Ai ba kata kajuh ka jingaiei kan pynsaphriang ïa ka jingkmen bad jingsuk jong u nongsiewspah jong ngi sa tla ka pyrthei. Sha me ko Blei jong ngi ba la kyrkhu junom, kan long ka burom bad ka jingïaroh junom. Amen. Ko Pa jong ngi uba ha bneng, kan long kaba khuid ka kyrteng jong me. Kan wan ka hima jong me, kan long ka mon jong me ha khyndew kumba ha bneng. To ai ïa ngi mynta ka jingbam jong ngi kaba ha la ka sngi. Bad to map ïa ngi ki ryngkang jong ngi, kumba ngi ruh ngi map ïa kiba leh sniew ïa ngi. Bad wat ïalam ïa ngi sha ka jingpynshoi, hynrei to pyllait ïa ngi na kaba sniew. Khublei ko Maria, da ka jingaiei, U Trai u don bad pha, la kyrkhu ïa pha na pdeng ki kynthei, bad la kyrkhu ïa u sohpop jong pha u Jisu. Ko Maria bakhuid, ko Kmie jong U Blei, duwai na ka bynta jong ngi ki nongpop, mynta bad ha ka por ka jingïap jong ngi. Amen. Ka burom ha U Kpa bad ha U Khun bad ha U Mynsiem Bakhuid, kumba ka la long kaba mynnyngkong, kumjuh mynta bad barabor junom la junom. Amen. To ngin ïa duwai. Ynda la pynthymmai ïa ngi da ka jingbsa jong ka met ba kyntang bad ka snam ba kordor, ngi pan ïa ka jingisynei jong me ko Trai, ba ïa kita kaba ngi leh niam da ka jingriewblei ba ïaineh, ngin ïoh da ka jingsiewspah kaban wan da shisha. Da U Khrist U Trai jong ngi. Amen. U Trai un don ryngkat bad phi. U Blei ba don bor baroh un kyrkhu ïa phi, U Kpa bad U Khun bad U Mynsiem Bakhuid. Amen. Ïaleh suk ban pynbna ka khubor babha jong U Trai da ka jingim ka jong phi. Ngi sngewnguh ïa U Blei. 322. 322. Kan ïai bud ïa me Trai, to ïalam ïa nga. Nga ïohsngew sur ïeit jong me, me ïai khot ïa nga. Wat lada ki dieng pynthiah ki ïaleh pyrshah, ngan ïai bud ïa me Trai, to ïalam ïa nga. To ïalam ïa nga Trai Kynrad, ngan ïai bud ïa me, ngan ïai bud ïa me. Ka shaba me mo Trai Kynrad, to ïalam ïa nga. Ka burom ha U Kpa bad U Khun bad U Mynsiem Bakhuid, kumba ka long kaba mynnyngkong, kumjuh mynta bad barabor, junom la junom. Amen. Yn ïaroh ïa U Trai Jisu Khrist. Junom la junom. Amen.